Sesimpat kepada sahabat ai kublai pi barok perlok be jongai bolong kinong support ber kinong kerjaan berat ba yau ni channel jongi te kene kepor ber kalimat ke pemerintah ke topik ba ko ban leken kene kepor kalong sepang ke jingi thu khana jongi kamba ki ba krau ki ba blai ulale ling ba jong teman basan noya nongrum kene kamba ke ba phalal ong kalajah ka wei ke balang ka badon hapok ka chnong kli stem ha ka baladon uwei u khana samla balayo ka jingpang te thlik bat ba la ne nang ban kren la ko ba prasnam ai henre hadin ba i teman basan noya nongrum ringkat bat ki paj ba la ni ki rungai jong ka balang klia duai lang long ba kendit ulayo pat ya ka jingkoi bat ulalait ban kren kendet sepanga chnong kli stem ka de ka we ni ki chnong ki badon hapok ribhor district ha ka ba le se ngila banyo iling ba ki kubor jong ki social media badang ha ka ni ka snam hau bnai kos kala don ka jingki ribai bar hapok jong ni ka balang ka badon hapok kli stem để mình ta yang như poi bệnh nọ chắc cái này cái khana hakli stem long là don uwei ubre ubom light kren là cũng bảo prasnam ai ubate uthli but day hau bnai april jong kasnam arajan riu long bakal don gajing kentu ye teman basan noya nongrum ban light sakli stem but long ba im sim tip ai bala don kum uta ubriu but habai la poi hakli stem long ba la light be siying jong uwei ni teman basan uba ki briu ki jong kabalang ki e bat chania lun tang sutiap balawan teman basan noya long bagi pajba jong balang ki lawan tuj ban yo ya jing selong bat bakila samit sendon hang ta po jong ke ying jong teman basan te ki bah ying jong ta bate thlit ru long bagi lawan la hang ta bat ki la thu ki da ong ngila thmu la kham slam ban le ra yu chi ying jong phi hakrek ban pha duai hen rei ngila su yai bu teng men ta te don bok ba pilawan hang ne ngiem don kam su ban wan se du sakrek Iwan lam no yu hang ne haying iteman basan no ya ilaong haki lada long kabala banyak keren te ngin ya selok yu henre lada omlong ya keren su te ngin su perlong tang kajing duai bat laong hadin kita kajing ya keren kita kibriu kila suwan lam be ya uta obapang hang ta haying jong uteman basan ondalawan lam ya hang ta iteman basan no ya nang rum ilio i ya uta ubriu ba ulong ubum long su banyak keren ki kmat jong uru umpet persya su henrei usudam saka khendau iteman basan noya ila kli u pikwa ne em bangin duai utapat jubab udam laka kli saka khendau bat undah ba ki bahayeng sam jong u klayai ban u bo un pit sei onda kham salam hadin usa kli ki kmat ban pit sei te haba iteman basan noya ila yai kli u la ukwa ne em ya kajing duai henrei long bau tau briu ulas ngap jar jubab ai ru em kum ta haba ki bahayeng sam jong u klayai ban u balada ukwa ya kajing duai un supen i dekadak te usa ko ngu ka kli bat onda ula pen i ya kadak dak ba ko ngu kli iteman basan no ya nong rum long ba ila kli saya kajing kli ke baar dak bai ong hatu phinget bau jisun pen khya ya pi hang ta ru long bau tau briu sum no jubab ya kata kajing kli ke jong iteman basan no ya ula supendam ya ka kli sakhandau re de tak hadu ba haba ki bahayeng hasam jong u klayai ban yu ba un supen i dekadak usa pen i dak ba ko ngu kli bat hadin ba ula pen i dak ba ko ngu kli long ba kila pelong ya kata kajing ya duai lang bat hadin belakut kata kajing ya duai lang long ba ka wei ni kalong kemi jong ka balang kalawan hai teman basan no ya bat kalong hai ngan ya thu ne em ya ka ei ka bangalayo i hakapor bangidang ya duai hang ta long ba teman basan no ya ilaong lada kalong ka badai ban phla to phla henrei lada kamlong ka badai ban phla to ai bakan susa no tang happy te kata ka briu kala phla bat kala ya thu ka daong ngalayo i ka jing pen pau uble ba une ubapang ulara ya lagi jong kiti bat kum ta long batang mar suwai kata ka jing seng duai lang long ba ta ubriu layo pat ya kata ka jing koj bat ulalait ban kren par te long bakala long ka jing keman ka bakrau iki briu bat ibangai baro ke badon lang hang ta jong ka ying jong teman basan bat hadin nang ta long ba teman basan no ya nong rum ila keren lang hai kita ki para bangai baro ki bedon hang ta dak ba ong nge scam ba ka jing pen khia yu kala jia namar ka jing nge ka ba scam jong kita baro ki nong duai nak ka benta ka jong u bat susu ila ong ba
อันนี้กันโนก็จิงคลันจงก็จิงเงยจงกินเนกิเปรียวบรอกิบาด้วยฮักกันเนกปอแต่ก็ตุ้ยเราพอชบคุดจงกันเนขนาจงคำบะก็จงเบลลิงบาจงตะมันบาสันโนยาน้องรวมฮักกันเนกบาลังกับบดอนฮักกันชนองคลิสเต็มแต่ละดาสุตนัดสบัดฟาเชียร์ไลบัดกุมจูโรนมกลัดบันกุมันกุมนุบสงอลอจงกันเนขนาตัดหาดุบิงเดชมปัดฮักเวกับวิดีโอคุบเลยชิบุนยพีบรอ